Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payment only this August. Don't miss out. Contact 9612951198 or 9612951298. Ka Khasi Students Union ka la rai ban shong khlaiñ mongor beit ha phyllaw jong ka office ka Meghalaya Public Service Commission, tad haduh ban da ïoh jubab na kane ka commission kaba peit ïa ka thungkam thungjam ha ka jylla. U President Rangbah jong ka KSU, u samla Lambok Starwell Marngar, u la ong ba khyndiat sngi mynshuwa, ki nongïalam jong ka KSU ki la ïakynduh ïa u Chairman ka MPSC ban ïakren halor ka jingdawa ban pyni paidbah ïa ki mark ba ki nongïakhun kam ki ïoh, bad ïa kata ka MPSC ka la kular. Hynrei tang hadien da ki kynta kata ka rai ka la kylla khongpong noh, bad mynta sa shisien biang ka KSU ka la wan tur sha MPSC bad ban bteng ïa ka jingïakhih shong khlaiñ mongor tad haduh ban ïoh ïa ka jubab kaba shai. Kaba ngi shim kum ka seng mynta ngin shong beit hangne. Ngin ap ïa ka rai ka MPSC ka jubab halor ki mat ki dawa ba ngi la hah jingthoh la bun sien, la kynduh markhmat ruh ki la kular ban leh kumta. Ngi la mih ki nongïalam na ka kamra chairman bad secretary. Tang hadien ïa kynta ngi i ba ka la khongpong ka rai. Te nga sngew ba kine ki pyrshang ban kheiñ klung khynnah bad kwah ban lehkai bad ïa ka future ïa ki khun samla hapoh jylla. Ka jingkylli mynta ka kane ka MPSC ka long ba ka MPSC ka don ka jingkhuid, ka jingsuba, ka long transparent. Balei ka tieng, balei ba kren ka lain shaphang lynti bad shaphang lynti. Hadien ka seng ka la ïaid sienjam ban kren sha ki aspirant candidate ki khun lyngba kane ka MCS, MPS kumta ter ter. Ba dawa wat ki ruh ba ka long khuid long suba, ki dang pyni ïa ki mark. Ki ïoh katno haduh katno ka jinglah jong football ki la kheh ap ter shi kam hynrei ka pyrshang bad ban buhrieh ka kumne kumtai. Te hynrei na la ïaid ka seng ka lynti kaba ngi kwah ban pynsngew sha ki khun samla ba ki ban nud ban shlur ban mih biang sha kitu ban ai option mano ba kwah pyni ki mark mano bym kwah pyni. Nga sngew kane ka dei kam kyntu bad kam arsap suda. Te lada ka don ka jingkhuid jingsuba kam dei ban leh khlaiñ bad kam dei ban lehkai ludu kumne.